ba tang ida ni ha ajan DC office awang ila saki ki pai ba ki bawan ban kersan ni jong ki kertong ha ga jing thap kerteng ki jong ki matang persang ban yakran ki pai ba ya ke ka nongrem baki kersan bat ke ka jing I ka jong ki baki kersan ni ki kertong ale matang ni ya kli na ki pai ba ya no ki kersan NPP ke ka jing I ki jong ki baki kersan ni ka parti ni kadi ka parti ka asim khiawa mentan na hawe de buput usam be de ki isu ki beper ka asim ngitip kuma ko mosram de mesti anu kanu hai ki kam penroi luang ra ko konstruksi UMDC jung idang to UMDC ne bro ki kam la le mo la le ba alben UMDC jung ya no piwan ban kesan yo bersenran kini ga si tap tek ngawan sunan yo na long not not ba al den bat no ke ka jing I jinga ke jung pi nam tau tong jung pi tip sen ape ka ba perthai ka ba mentati mo hi iting ke ini pa iyang ala kanong rem la jong te ta ka daw ni sa ai jing kasani I danam ke jing kermen mas kam ba ni tong jung pi hoi ni jing ibu be jing kan men ka ba scam be in ra be ya ka thong te kum I no kesan hilap ni tu lihat kam ba ilale ni sals hoi ka jing pe jung ite kat bang yu ingi ha kontensi jung ite ke e kat ba ilati pendep pe kin ya ta ka rukom ba ide ban le ya sha hi ke ke I kum ba ya kini ki kertong we kun persya bat kertong ba ni ya kata tengim la ban batai mo perthai menta perthai bam pisa tengim la ban sotu en revenue ka teng jungi pa uya ka kalenti ka badai ke tang ta ke ngim la ke ngam la ke ban batai mo ki kertong ba menta ki bisu im tang dak pisa hum ni tem la su ban sotu ringi te ngia ya ka hok iya ka hok te ki ko ek jing jok ka hok ke ka tang ta hilap ni tu ke ka jing I jinga ke jung pi ba piwan kerja Namar bang ikwa baka constituency jungi kan nang roy ya no piwan kerja mun ka si bersenran ni si Nuan de mutai kong panida sisa karpungo. hilap ni tu ke ka jing I jinga ke jung pi nam tai tong jung pi Ni don ke jing kerman ke bakhrang. Kong ke jing tris tom dungi. Ni don jing ngai baskam ke yo bat ke ju so ke jing jong. ni sutu ba I tong jung pi apa ni pun kerja kira ba kumi ba Jimino ba Charles Puro adu sos kap Amiron jing kan baskam no marbelai. I kum bakaton ke jing keren ni mentai kwa exchange. Tingi kerman ni bakata kan don ke jing kalai ke ngai bro khoi mar. hilap ni tu lihat ke kita ki jing kala ki kwa Ya ki bon ke ngai bro khoi kum kalong lagi. Ni lam ki baman sma kum no kalong jit. Ke jor tang ke jing kular kat bakakam kampoi sino. Tementang ki kmilen ba kum kalong kiten kum takakam kan la. ya no piwan ban serang ka si Iwan Kersan di Kongres kandidat na po nang thamai constituency ke ka jing I jinga ke jung pi ya I tong jung pi na tharai menta kra dei ka po ringi ba ngin kala for a change ma tangai I por ani ki party ki baladap ngi I ba kamdan ni ki singkala kasa kamba kala le ina duk munchwa ngila yo ka six schedule ngila yo ka district council ngamda pe ki party ba ki le ka ba kabadan ka lekasi ka chai ben riu jangi kai ngasnya ba ka kongresi ka la ban le yakine ki ki singkala ma hendrai ngapai bro chakato kalang bai kamju ngamidan ka singkala kita ki jing kala kwa ki kwa Kajingkala ngi kajingkala ta thlai ngi pon ngi pej ba ngi pon bai tang kichu hiri hura ngi la pej ha kana sarkar ka brada ma sing hiri hura sing khi kana hi kai ro ngar nga dei nang hi kai ta kadang wa seu tho kana ngi la sistem ngi la jinjar ma te kata ka wei ka mi issue but ka development ru ngi dan kam ka development ru kalam kum chu hi hagin ki last 5 years ngam dan than ki changes ngi pej kam for example kam ka assembly ro ka baladai kam ang ka nang kam na kradai ka yang batu se ka yang thau ai ma kam ka to ro ngi pat yo adu menta ma te ngi kwa ki jing kala ma kam kine ka yang thau ai ngi dan kam kin ki shui ka development ko dan kam ki yot ngi dan kam ngi ibakan ne bai kam chu bai te ngi sutu ba I kertong jung pi hapni kun persya ban argut ki rurat ba tu Jimino ba Charles Puro adu sos kam ba kertong jung pi in pos kertong na try ki brio lada ki brio ki bastat
ki pe ki agenda ki thang jong ka parti ma ngim kendo ki beliau bah ma henry ting ha pe ka parti ro ka agenda jong ka parti ma ngim ong re bai ba Charles imle ka ma ngam klan kan tho yu candidate tamangi pe ka agenda jong ki parti ba ngasio ba ka kongres parti hi ka bala ban kelah ki change kan no kala le ka sai riu jengi ka men da kawan beng ha ka boru kadang la chu ban le ngapai kini ki parti ki syukular tang ba kim la ban pendap ka ba kilikular kalong bai kim ju le sibon ni kau syam ai ko ble shot chilong mil bai la yang i banyo kan gum dia te ni kau syam nak benta iba proses ni kemigrant ban asyo ka development nak benta ka maulai konstitusi barakawai ban nalo kata iba ki konsamla jengi ki dan ka employment rate ka ba behsyam dak kuar te lingba jek ingi scam ba ka employment rate kan long ba ka kham yatsyo ka disakri jengi ba scam ru ba baro ki sinong ki thau kin biang lut nado ka adin nado ki surok ki baro khat ta Ini kisan senang betul Malay. Gaji ikam betul Malay. Te next senam tang i la res sibon ki issue kamtam assembly nado ka port kasam ka reservation policy barkum joro na banta ka maulai constituency barakawai te nado hakipor ki covid ru bon ki bru ki badan hapreng ka jingpang jistom ba jingkedo ka jam dei lalong ki bakloi ban wan sakmat banyarap ingi baro te ngi aingo shai ban ngi scam ba undiu ajar pulai ro ki pajba jono mulai kinjit beng i kinchon ka sa bador jak bom ban yo be kan job Orchid hargai wala kami jongi. Kecingkan men jogging ini, kemen me bay ba yo ya kecing job, na batang iba bala ban sinsara ka. Dia pai ba jong ka maulai. Aduh kita gaji kermen ba ikut ibi invoice. Ngidan kecing kemen 100%. Bangin yo ya kecing job. Yuan bisa mi ba iso kume. Aduh kando pi kajing scam kudo pi ban. Ngiyak scam ni marbangi hiat bat ngi sutna di ba nama ba yang rau breu babha betul breu betul blai ha Aduh kando bidan kajing kermen ba invoice kasong. Ikerman scam bakar kan poi be saka thong ha ka arterik bangi nyora ya kata ke jingjop ke bapura bat ke bantam hiru put ha kantong Jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela